Kakenhun ki MDC ka Voice of the People Party VPP bagantop yo ba strong pila kharjana MDC ka maukhar panthor kra ubadeiru chairman ka yeng dorbar thawan ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC uba Denzel R Chen MDC ka Jayaw Lem ka kong DTH Majaw MDC ka Malki Layum kra ka badeiru ka executive member badai pej ka tanat law kilapen pau ka jing sngokhia ba ka Shillong Municipal Board ka khot tandar na ka banta ki jing trai ha constituency jongki khlam de pentip lang. Habakran sikilat pathai kubor ha kanok phai sngi jong ka artarik unai lur araja arpusan uba strong pila kharjana ulaong baki day ki scheme baki pan kum ki MDC ban mang tingkal lingba ka 15th Finance Commission Henry habakot tandar pan lingba ka Shillong Municipal Board kam dan jing pentip lang ka bapen I baki yat lat ka Shillong Municipal Board kala khot tandar na ka banta ki jing trai bakun thop ya ki surok yat kali ya ki nala ya ki linti yat ki jat pat ki wei pat ki bahap hakite ki lightly ki MDC constituency nalor ka laban mau pram lingba Chief Executive Officer ka board ha ka arpo hunyo tarik unailar arajar apusan kumban syukrau bo ba Ricky Shulau MDC ka laban mau praru ula dep kran halor ka ni ka benta hakini ki khendiat sngi ula dep badna kaliang ka office jong executive committee ka KHADC lingba u secretary ha ka shi tarik unai lur araja arpusan kala pha jing thok kala show CEO Shillong Municipal Board ban pentem baka don ka jing ujor bat hab ban pen sange swa ya ka jing khot tendar ya hakini ka urban area ka scheme ka yaper na ka rural area namar hi menta hakani ka scheme ka wan na ka 15 Finance Commission la classify urban and rural area te ki rural ki yo la ka jong ka urban ki yo la ka jong te ka ba misungsi kalong khndiat man pensngau lang hapi kalong ba ha ka bayadai bat ko urban area ni la yo duna pelat ka scheme ladang yo compare yang jor bat ka bang yo sha rural area ka urban area ngan su anu sa kum mga ba UMDC ba mikmat na ka mokhar penthor konsumsi ngayo atang lai pulak te lai pulak kani kan kobar ya ka mokhar ya ka riat santia ya ka wa indo ya ka mission ya ka wa thabru bat ka umsosun nriu telikisnong new telikisnong bat kalau mali te lai pulang hadu new telikisnong hato ngila kan le tangkai kata kadi ka beningkong ka jingduna pelat ya ka ba ka sarkar kalamang na kamta kani ka urban scheme but ka ba pla susu kalong ba hadien bangi la submit ya ki scheme kala simpor hadu kata-kata ya ka sarkar ba kan sanction ya kani scheme te ngambang bang ni persya ya kani ka scheme handrai ni su sulungo dia kai ka bang ni sulungo kalong ba hadien bangi la submit ya kani scheme but hadian ba ki lapenmi ya kani ka tendar kani ka tendar kalong kelasumi kendit ni klam da yo ya ka proper intimation na kanu ka department ida na ka DCA na ka municipal na whatever ni klam yo kanu intimation ka scheme kadi ka jongi ka bangi propose bangi andrai yangi pat suah bikin khot tendar klam dadon kanu ka intimation kata kadi ka bapla ka bani kong ne te kumbang isu thu ba haba kide ki MDC scheme to lada kadon kata ka tender system ru kamlei lain ngim persya ya kata tamba kadi banlong in a proper way kan kadi bandan lang ka consultation kan kumnung ini le andre la sukhot tendar ta ya kini te kai ka bangamut ban ong kalong ba lada kisnudai ban khot tendar ka jingkeli ka bang akwa ban keli ka sarkar lese ha ka jingmut jungki ki ong ba kadai ka scheme ka bawan na ka state na ta ka daw kila ban aidau kata ba kin khot tendar tiga ju ka jingkeli ngala ban keli kan menta lada ka ML scheme ro ka bawan na state government ka bawan lumba ka municipal hi balik kim khot tendar re karo balai dale kerpang ya kani ka MDC scheme banda khot tendar bali ban khot tendar ro klam da intimate yingi ngim persya ya ka scheme ko mangalam rangi persya ya ka proses jungka ka proses karkom ya kata kalenti ya jungka ni ka sarkar ka sulong ba nalane gnet ba yangi kum kita ki urban MDC wal ada kadai ka jongi tiga ka bamenta kalong lada kita ki MDC scheme ki bangi ngila propose bat ka sarkar kala khot tendar te haba khot tendar manuban yo ya ta tendar ngimte
Teka jingkali mentah kalau mano balong responsible ya kita ki scheme ban. Namar kawan nak kerteng MDC kipat ba atikin tip yangi MDC bat kin kena yangi MDC lah dak jing trai kalong kaba turmur lah ne ka bombyang. Kin kena yangi namar kitip ba kadai ke MDC scheme. Ti mentah ka jingkali kalong ba lada ka sarkar ka kwa shisha ban pentrai ya kane ka scheme hakini ki urban areas kalau day banyak lembak kita ki proses ki badai banyak kan at least intimate yang hakar kom ka badai kan kat kum ka proses ban jing trekam namar kadai ka scheme kumbang laum ne bangi propose bangi te kam day ba propose ka sarkar te kata kadai ka ba ngisno ban persyak ya kane ka jingle jong ka sarkar na ta kadau nilai keren rubat UCM but nakaliang jong UCM nila pensengau ya ki jinge ha ka bede bat kanika kom kanika proses trikam ya ha ka bede bat kanika MDC scheme po urban tenang ta kadau nakaliang jong kanika office juni na po KHADC kala tho show new chief officer executive officer jong ka municipal board ha ka ba nila bu ya ka objection nak ta kanika tendar ya kabala isu daka municipal te ngamtip hadok mentang impat yo ya ka jubab napo municipal ke ka ba kikin le nang ni sakmat ka ba kampla susu kalong ba hang ni la supun pa ba kum ngan ai betang ka mokhar mo construction of footpath and drain mokhar penthor under MDC scheme but la sumang ben laipo kumot ya ka mokhar penthor te ladak ngikran ya ka mokhar penthor hang ni kamot ka penthor umkhra ro ka di bangat lang kan kadba ka penthor umkhra kamdei su sa urban area kala dei sa rural area te hang ni pedai ki ai mokhar penthor MDC constituency te haba ki ai ka full constituency kamot ka di ban cover the whole constituency as a whole kan handrai kini ki scheme kumbang ong menne kirung tang hakini ki nyau teli ki snong bat ka ba khampla kalong ba kani kalai phulang tang wei u kontrak unwa kamot ki jing trai ki bobon ma ki ba ngila propose ha kani ka konstitusi urban area na mokhar penthor mukra ki jing trai ki bon ma tementa kamot tang wei u kontrak unwa ban trai ya kata ka jing trai bara te ka jingkali menta ko mo ong menne lada ki jingtrai ki bon hadok kata-kata ki scheme ki bangi perung ki bon balem khat la ka jong ro mar ka we ka scheme ka don san la ka we ka don rula ka we arla ka we lailang kunta ter balem la ban khat la ka jong balem ban khat be tik tang we kontrak la ban trai paro kanika ndru teli ki snong te kata ngade ka bapla tingi kwa ban ya syai halor kani habang ipek bahaya kani ka tendar ka ba kila khot nang te na municipal ni ni ba ngan puli ko makalong mo the tender shall be received in the office of the undersigned up to 3 p.m. on the 22nd 9th 2025 and will be open on the same date and hour in the presence of the renderers or representatives. Who are the representatives? Dai mangi ki MDC ki badai kita ki representatives nam ta kini ki scheme. Reka ba comedy hang ni ki ong ba answer open on the same date in the presence of renderers or representatives. Reka ba comedy kalong ba right from the beginning yang iklam intimate. Te kumnung inlet ban represent hak taka tendar. Pi kalong kai ka ba thamula la dang ya perkhat mo kiong bangin open nakmat ki representatives kat ba nanu nakmat kamdan kataka intimation ka badai te kan kai kalong kadon kai mat lese ka ba ngamla ban batai ya ka ba kimot ban bypass yang ikum kinong mikmat te ka ba ngi kum ki MDC ngi so ban persya bahaya kanika tendar bat daliling inam ailan ya kanika tendar bakan ya sikmat kumni kum bakalong benta ya li kan bun sen cha state mo te ngai kendo in charge of DC ru I ba perston pensong
tinggal arsing lah ikan doi tinggal tu por ong yang saya study kita guideline juga 15 Finance Commission mo nama satu por ni request beli bak ni ki scheme beli dong MDC kimia bit lembah jungi beli jahan ya benda municipal tinggal tu por ong yang sa examine yang sa pet ada ngila ngimla ti ina ajing thoru hari hakata ajing thoru kami ujubab kami mentai directly kam intimate yang iru kila plat ya kani ko short notice inviting tender ti kalau ngaji kendet i por ngi yo tip ya kani ti lembah jung yu hing yo jing tip lembah jung Jerman hi pentip ya kani kalau ngai ba kendet i buat kumbila kan menne ya kani ka name of work mo construction of motorable road drain under Jiamu Prem under MDC constituency mo. Tika ni ki bona ki kam gando pratli proposal ni ti kalong ba mentah nyok tangi we buat penyai kan ni. Ti kata de we but skawir on ong tar we ka problem. Ti skawir on ong ba kapat judon history ngatrai ba kini scheme MDC kenya ang ba ka municipal. Bos kata ngaso bagi penteri di MDC no ki aya ka penyak nang ni ti kadika first time history ru bagaya lengba jo ni mensuang ino na special plan assistance na excluded area development scheme tambah ka tu 14 ba 15 Finance Commission la phase out ti mentang lawan na tu ka grant in aid under article 275 mo ti kani ka first time bagi wan kumni ti kumbaong chairman menne munu ban kit clear lada kini ki jing tray ki long ki bambian resin municipal gidan hi ki engineer ban pej e tangba ka wat kata ru lada ka jing tray ka long bambian kan tho biang changi ki MDC hi ti mentalong daga council ngila ya kendo ECM ngila kendo ke ya kan ki executive member ti kalian duki ga aja jing tho ti mentang su up ya kan ni bahan ni jing tho ru ba nga request ya ka municipal board bahkan keep in abeyance wa gani mo ti tangatahi mo ngisi pe ka jupla kumang isutu menta kan ka scheme kan ka financial commission kaya leng ba kata ka panchayat hatu pinong ba kan de ba punya kata leng ba kata panchayat try kan poi sipo ka municipal pi kalau ngumni kani ka 15 Finance Commission nga try let's see ka khum light mo sikini ki area jungi ba kapenyak banyak siwi state. Tuik state karon ka panchayati raj, but karon ka municipal corporation. Teki nani ka municipal council. Mo. Teki municipal corporation ni ki city sebelah ki municipal council bi khamret. Te ik urban bak penyak i panchayati raj ke. Teki le kumju seniru. Seni gidor basnong la keng panchayati raj, teki penyak bandara municipal ki urban. Mo hari kalong kay iba kumik namar ba ni sini hadu ha urban ru ngidan ni kita gidor basno te menta finchong ba finchora ya kata ka model na mandiwi state man su implement ni kamda pej ba te kam ya hap ni habatin pej bah ki kishap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya